Pointing others to the eternal road. Iroi try ngidap da kamesim joko jisu kumen hebing yo ban wan biang syaka yeng ko jong fi limba ka program joko portnet magina kwa apnya subhai fi baro ki nong pe ka ni sngi haga keteng bathyang tam ban bor tam ko jong jesus christ ubulong nong penem jingi ngai ngu sha yu try bo ukraine haga jim ko jongi limba ka ni khtien ka jong magani khtien ka jong kolong kata ka bor kolong sha kata ka white lam haga jim ka jongi ki balanget haga keteng ka jong try bara ka ni sngi ru aku abangin pet ke bagani khtien ka jong blay ka kren shapang kita ki lang brot but kani ka Bible ka Japan Yesrim bet yang i Hebreo kum kita kilang brot kisam basispa ka ong bet ba ngilong kita kilang brot ki jaka plang ki jongu bang judan ka ni ka jingkali ka ong balay uni ublay upen Yesrim yang kum kilang brot bat shisha bang ipet ya kilang brot hakapor ka jong Jesus Christ lan ipet ya kilang brot hakapor ka jong Abraham hakapor ka jong Moses kilong sha ki bakodor ya ki kanrat ki jong ki ma balay na kini kilang brot la juyo yusaiwal la juyo ikadod ba la juyo ru ya kado bat la ki bon ki lang brot le ki peruspa yo tau kanrat jong ki bat shisha ngilong sha ki brio ki bakodor hakmat ka jong trai kom ba ki lang brot ki long ki bakodor hakmat ukan rat u jong ki ngi ki lang brot ki jong trai ngi ki blakhot da ka kerteng ka jong trai ngilong sha ki bakodor hakmat ka jong trai ma ngilong ka jingker khu na ka banta ka kerteng ka jong trai pada ka ni ka sngi ngi ne pet ka jinglong ka jongi ka besrim kom ki lang brot ba ka bani kong tam do ha ka ni ka sngi ka dei ba ki lang brot khalam unong sharai ki sakma makani ka ni ka jing shisha lara ki ni ki lang brot kim don unong sharai kisak mano nakalentiyat ka jongki but kaniru kade ka way baki real start ki wan baki ong ba la fi bu ya kini kilang brot akasem but la fi te itu telai hakamat jong to kasem ka jingkang jong to kasem kilang brot ki banakmat abaki iu tu telai ki kenti but abaki weno itu telai kitu ki banadin ru habala weno itu telai kitu ki banadin abaki iwana kakmat jong to jingkang makiru ki kenti balai nama balai ki i bakini ki way ki banakmat ki kenti ki niru ki banadin ru ki kenti but kalong ru kani ka way ba ki lang brot am kim tip shanu kalenti baki ki yan kim tip laki ya hakamadan ne hakatem ne kim tip bakin ya hakajan kirian ka julong ru kani ba hai bakini ki lang brot abakim dan unu nong sharai kini ki lang brot ki lakenti no na kata karian but abakini ki lang brot ki banadin ki i bakini ki lang brot ki banakmat ki kenti na to kariat kini ki banadin ru ki kenti na kato karian ba kata kari ka jinglong jo ki lang brot maklam unong sharai ki lang brot ki sakma barkum juru aka jim ka jongi habang iirong ilong kita ki lang brot lada u Jesus Christ umde utaw nong sharaya ka jim ka jongi ngaban mafiru ngi sakma ngi kom hap no nakata ka lenti ka jongi ngi kom hap no hakata ki pop ngi kom hap no hakata ka jim bamman ka jongi but habang i pairu kani ka way ka jinglong ka bangi stream kom ki lang brot ba ki lang brot abaki yat ka riat ru kim tip bagari ka riat bar ki kum no bar ki kum kenti but ngaban mafiti ngi tip bagari ka riat lada uni ubriu uno natuna riat uno yap nganget nga ba fi nginom no yap ra balay mabalay ngitep da ngino yap ngitiang mangin sayap ngitep bet bala ngino na to karyat ngitep bet baka jingyap ka ap ingi bat katangi sutho ikata kaway pat bangim sutho na marbalay habang iyad pat hakani ka partay bunsian ngile ki ba pensosi utray ka bible ko ang kabay nang jong pop kadi ka jingyap ngihap hakapop ka jongi ngihap ka jing bamman ka jongi ngimtip baka to kalenti ka bangi ngiyadam ka David kalenti jong ka jingyam bat ngim syap tiang te yakata ngim syap tiang te bangitip banga dale ka ni ka pop
ngan sayap ngilong sya kom tu lang brat kabala sakamano Bible ka batay ngi kani kawai habang ipuli Isaiah na no basan pulai dekat kaman riu ko ong ngi baro kom kilang brat ngila sakamano ngila paino wei sila kalenti ti utrai ulabu hlo jong u ya ka jing bam hok jongi baro ngi baro kom kalang brat ngila long kita kabala sakamano mangila ya nyo hakala ka jong kalenti bat kata kalenti ke bangi ya jam ka debet kalenti jong ka jingyap mabalik ka Bible ka bagi puli proverb nam khat sa ba kum juru proverb khan riu ka kren ni kata ka dan ka linti ka we ibet akmat ka jong priu hare ka bakut jong ka debet ka linti jong ka jingyap ngim su thu ba ka ni ka linti ka banga nga ba fi ngi ya ka yalam yang nga ba fi sha ka jingyap habang ile persha ka ktien ka jong ble habang ile pop yaw new ble ka de ka bainong ka jong ha ba jong fi ka debet ka jingyap mabalay ngila sakamano nakajingyat ka jongi takadaw ngi sutu bangi don kam yo new nong up long brot ha ka jim ka jongi takadaw ngi sutu bangi don kam yo Jesus Christ ha ka jim ka jonga ba jofi takadaw Jesus Christ ong along mangau nong up long brot ubapha ba itino ila ka jong ka jingim nakabanta ki lang brot takadaw ngi don kam yo nong up long brot ha ka jim ka jonga ba jofi banga ba mafi nginom sakamano ba ka Bible ko ong ti utrai ulabo lord u ya ka jim mom hok jongi baro namal balay nga ba no fi ngila ringkang no nakataka pop ka jongi ngilale persya yuni ublay ula pha yuni khon jong ublong Jesus Christ balong kataka kuna nakabenta ka pop ka jonga ba jong fi hey bola bolo kita ka jimam hok ka jonga ba jong fi halor ka jong Jesus Christ ba omde shu manga ba mafi ban ket ya kataka pop unde no Jesus Christ ban ket ya ka pop ka jonga ba jong fi ba uni Jesus Christ u iPad ya nga ba de fi ya kataka jim ka jong ka jim pam jkot ya nga bat ya pi kataka de ke e bo try ula le namta jonga ba jong fi ulai i banga ba no fi ngila sakama ulai i ba linti ka jonga ba jong fi ka dei ka jingyap takadaw uwanch ka de ka perthai u shem ya ka dor ka jong bre u shem ya ka dor ka jong mra bar u sha alo ka ding phna ban yo ban penem ya nga bat ipi banga bat ma fi nginum sakama sho banga bat ma fi nginum yap sho habangi pdiang yu Jesus Christ ka munong penem ka jim ka jongi nga bat ma fi ngi yo e ka ta ka jingim ka bam chkun ngi yo e ka ta ka jing ai e ka jong try ha ka ta ka jingim ka jongi takadaw ba Jesus Christ uang ngalong mga ka linti jong ka jing shisha baka jing imde ba de tang ka linti ka jong try ka ban yalam yang sha ka jing shisha ka ban yalam yang sha ka jing im ta da uwan ban kado yang ba de fi ya ka ne ka linti sha ka baneng ba uang dan mano bala ban le chok pa ba nga ban fi kum ki lang brat ki bala sakama haba ngi yo u Jesus Christ ha ka jing ka jongi u Jesus Christ upen i yang ba de fi ya ka linti bangin ya chok pa ya ka linti ka jongi sha baneng ba nga ba de fi nginum sakama sho na ka ne ka linti ya ka jongi ngi sungu sha ya ka e ka bo try ulan le namanta jonga ba jofi ngikan maru ikane ka wei ya kapta ka parshi jogi ta ki lambrot ki bala jano u Jesus Christ Ukraine kata uang ba la dai wei lambrot i jano uang nga i itu kendai pundai teli halum bangalai wat itai bala ja nga bar fingi long kini ki lambrot ki bala ja nga bar fingi long ta ki lambrot ki bala sakama ki bala yat halaka jong kalenti u Jesus Christ u e ya ka beneng bar uan ban wat yang nga ba defi bar uang la dang chemi tai lambrot kan long kata ka jing khawai bangi sungu shishayu try bawan wat ya ki breu ke bakum ngi ki bala jano ngi sungu shishay ke e ba ulale nam ta jungi ba upen ke do biang ya ka lenti ke jonga ba jong fi ba ka ni ka lenti ke banga ba fi bangin ya menta kan nong no ka lenti jong ka jing shisha kan nong no ka lenti jong ka jingem bangi aingu shishayu try ya ke e bo try ulale ha ka jing ka jonga ba jong fi ta daw kom ki lang brot klam unong sharai ngisa kama kata ka di ka banikong tamdo ka point ba ka Bible ka panisri mingi kom kilang brot kam unong syarai kisakma bat mangiru klem u Jesus Christ ngisa kama no nakalenti ka jongi bat ka point ka ba ar ka long ba kilang brot kimla banyada yaladi makani ka di ka jinglong jo kilang brot hoi kinang ban syuken jat kinang ban syuberngam handai kimla ban yada yaladi kimla banyada yaladi nadalawan kita kimrak klau ki bakam klan ban yaki bar kum juru ka de kata ha ka jinglong ka jongi kum kibrio ngimla banyada yaladi ngimla banyada yaladi naki bor ki jing pen shoy ki jong paman ha ka jim ka jongi ka paman la kasngi ngimla banyada yaladi bon sien kum kibrio ngingop ha ka jing pen shoy bon sien kum kibrio ngingop ha ka jing syukur ka jong paman bar ubaman upelong ngi bangin laptop bangin lap persya bet ya uni ublai
Ka Bible ka kren ya kata. Bangi kum kilang berat ngimla banyada ya la dia. Barbalai uni ubaman uwan met banyale ka jing perkhat ka jengi. Uwan met ban wara ya ka brai ha ka jim ka jengi. Uwan ban wara ka brai jong ka do. Uwan ban wara ka brai jong khmat. Uwan ban wanra ya ka jing sorong thala jong ka jing im ka balong persya ya ka khtin ka jong ble. Uwan ban wanra ngi bangin le ki ba persya ya uni ble. Upan hab ingi ha ka pop. Upan hab ingi ha ka klim. Upan hab ingi ha ka oria. Upan hab ingi ha ka jing kerni ki babuat jong ka kiat ba jong ka drugs. Uwan ra ke jing jakhria ha ka jim ka jongi ngim la banyada ganda ka tangi jing pensyoi ke jong syaitan na kita ke jing riam ke jong syaitan ha ka jim ka jongi ngim la banyada ya ladi na kita tadau ngi suthung idon kam yo nong yada ha ka jim ka jongi mabale ka di ka Bible ka kren kata ba usaitan ulong tau mention no briu nadok ka bamenikong ba ka Bible ko ang ka jing shisha kam don ha ulong ubalam ler ba ukpa jong ka jing lam ler wan man lam ler ha ka jim ka jong fi wan man wara ka di ka jing syukur ha ka jim ka jong fi ba aba fi ngop ha ka jing syukur ka jong fi long kita ki mrau ki jong usaitan ba fim la ban yada ya ladi na kini ki jing pun shoy ki jong na kini ki jing riam ki jong takadau ha ka ga sngi fi don kam yo nong yada ubolong Jesus Christ ubolong taw nong ablang brat ubha ha ka jim ka jong fi babon sien na fi nganget ba fi pet ya ka ni ka program babon sien fi kwa shisha daladi fi da kwa shisha na ka don ka jong fi ba fin light no na ka kiat ba fin light no na ki jing kerni jong ki drugs ba fin light no na ka jing klem ba fin light no na ka jing auria ba fin light no na ka jing sorong thala jong ka jing im ka jong fi ba fin light no na ka ni ka brai jong ka do na ka ni ka brai jong ki khmat rai fem la na ma balai fi long umrao jong saitan pim la ma balai bon sin fi kwa fi sha pen shoy fi sha pen ngop yang ha ka ju shi ka ju ma balai pim don unong ablang brat ha ka jim ka jong fi haba fi don you Jesus Christ ha ka jim ka jong fi uni utrai uni dai pi uni utrai uni le na ka banta ka jong fi uni utrai un pelat ya pi na ta ki jing kwa brai jong ni ka do na kita ki jing penshoy ki buwan ha ka jim ka jong fi haba fi don you Jesus Christ uni da ya ka jim ka jong fi ni kwan pen na ka ni ka Bible ru ka don ka wi ka jing ja hey bo Jesus Christ ula pelai lut yau tau briu besyong kusut ubadai na po gadara but ka Bible ka jubatai ba uni ubriu jusyong hakilum jidam but ubaju syong hakilum la jutia u data ki kindri na ki kiti ba ki jat but ubathat likhat lingkai ya kita ki kindri but uju ud uju lenyar but uot ya ki kiti ki jong uot ya ka mat ka jong da kita ki mau but upen mong ya ka do ka jong but abawi ya Jesus Christ ba uwan udah let ban mani bandem hakamat ka jong try udah let ban peret elade hakamat ka jong try balai uwan hakamat ka jong try ma balai usuthok badai tang uni utrai ubala ban pelai lu ye udai tang uni Jesus Christ ubala ban yada ya kata ka jing im ka jong na ka ni ka jing syate syakum jong ni ki bor jong ka jing dom udan de ki pat ba hapok ka mat ka jong udan de kita ki pat ba ka Bible ko ang ki sud udan de kita ki bo jo ka jingdom ki ba syate syakum ha ka jim ka jong usu thot dalade umla ban lei uju lenyar baju ot yalade de tat ado ba wan u Jesus Christ udan let ban dem hakmat ka jong ni Jesus Christ bat aba udem utrai ai ka jing pelat ha ka jim ka jong uni ubrio bla syate syakum ha ki pat ba uni ubrio uyo mat ya ka jing pelat lot ha ka jim ka jong haba wan show Jesus Christ kumjoro ha ka jim ka jong fi su thu fi syate ha ki ni ki bor fi syate ha ki jing penshoy fi syate ha ki pop ki ba belen ka ba fi le fi kwa palat banlat fi ju yam fi ju lenyar fi ju kwa palat banlat pimla mai fi di tang uwe balan palat pi ba do tau di Jesus Christ ubala ban ya dai pi kumba wan uni nong ka dara ai ka ni ka sngiru ba fi fin wan show try ba uni try uyo ban pelai lut ya ka jim ka jong fi aba fi wan ban mani ban dem hakmat ka jong try uni try on pen em ya fi uni try on ya da ya fi ma bale ka Bible ka ong habangi pulie na ka gospel ka jong Matthias lenong ka ba khandai dekat ka ban lain pun riu ka tien ka jong bale ka batai ko ni ko bat haba ulai i ya ki pat ba ula so senai namar jongki na ba kilong ki bala sakama ba kila bala sapret ru kum kilang brot ki bamdan unong syarai Bravo Jesus Christ upet yang abad fi. Bravo upet yung nong gadara. Ui bangila sakama. Ulai i bangila sapret. Kum kilang berat kibamdan unong syarai. U Jesus Christ upet yang abad fi. Ui bangila sapret. Ulai i bangila sakama. Kum kilang berat kibamdan unong syarai. Tara ukwa ban syarai. Ya ka jim ka jong abad fi. Fila sapret. Pila sakama. Pila hap hakato ka pop ka jong fi. Fi kwa ban lat filenyar mit bat sngi.
phim lạ ngồi phi đây tăng Jesus Christ ubala man plai lo je phi udai tang uni ubalong tau nok ab long brat ba pha wan ai ya ka jim ka bathamai ha ka jim ka jong phi kom kilang brat ngim la ban ya dai la dia ngi dan kam yu nok ab long brat ban ya da nam ta jong ab jong phi bat uni unong ab long brat udai Jesus Christ uban ya dai ngab le phi na ki khti ki jong paman makata ka ki jing long ka baar ka jing stream ka jongi bat ki lang brat bat ka balai pan ba ki lang brat abaki kilon kim la ban yang kani ga ka jing long jo ki lang brat haba ki lang brat ki kilon kim la ban yang dala dia tadau ki don come back you nong up long brat ban wan ban pen yang ki la da ki sakut sa kum ju ka don ka jing ma ya ka jim ka jong ki yo ki wan ki ni kim rat klau man pen yap ya ki tadau ki don come you nong up long brat haba ki kilon haba ki kum thia pelop ki don come you nong up long brat ban pen ki ba ki la ban yang biang ha ki jat ki jong ki pat kum juru kata kalong ha ka jim ka jongi bun sien ngi kalon pat bun sien ngi hap ha ka ju shi ka ju ngim la ban yang dala de ngi dan kam ya unong ap lang brat ubal pen yang ya ka jing em ka jonga ba jong fi ta daw ka khtin ka jong blek abangi pulie ka Isaiah ka Bible ko ongkum ni ubasai ki kun hon jong u kom unong ap lang brat haka ksangti jong u un lomi ki khun lang brat bat haka shadam jong u un ra ki bat un ya lam suki ya ki ba ai bun kata ka de ka jing long ka jong unong ap lang brat ubasa ya ki kun hon jong ki lang brat ki jong u ulum lang ya kita ki khun lang brat bat haka shadam ka jong u ura ya ki ngidan kam yu ni nong ap lang brat uban pen yang ya ka jim ka jongi ngamla abanga kalon ngamla ban yang dala dia ngadan comeback ya Jesus Christ ba unwan man pen yang ya ka jim ka jonga abangi pulina gospel ka jong Lucas na nong ka ba ap ko ar hang to u Jisu la yu thul upa yu Petros ba un salen ya u Jisu bat u Petros uang Jisu la da melet ka jing yap ngarung an yap la da melet ka bendi ngarung an lang ka bendi bat u Jesus Christ uang ikani ya Petros uang Petros ha ka digasngi usiar unum rio tat damela len yang laisien ba mi itu yang bat kata ka jasisha usiar ukam rio hado ba Petros ula len laisien ba u itu ya u Jesus Christ balai upoi len ya utrai habala ra no u Jesus Christ shaka yeng ka jong urang ba lingdo para bala bishar u Jesus Christ hang to u Petros uda ya lang uda rung lang haka yeng ka jong urang ba lingdo bat uda saat ding lang hang to ka Bible ka kan abangi puli ka gospel ka jong Lucas hang to ka kran ya kata bat usaat ding lang bat kini ki bre ki bishang to ka yeng jong urang ba lingdo bat habaki ta ki shakri ki jong rang baling do ki i ya Petros bu udan ringkat hakata ka jaka yang uniru umdei tau nong bu jong uniru umdei tau senran jong bat Petros ulen wang em wang ngam itu ya bat shisha usiar ukam simla rio tak ada Petros ula len laisen ba itu ya Jesus Christ bat haba Petros ula sung thu ba ula le ya kata ula dayam udah lenyar ke Bible ka kan udah lenyar bat udah pet no na kata ka jaka balai ulenyar balai upoi len you try ma balai usyong sa ding lang bat ki bam ngai bat aba usyong sa ding lang bat ki bam ngai ka penlong you Petros ban len ba umitu ya Jesus Christ kum juru aka jing ka jonga ba jong fi bun sien ngila syakri te ya kan ka kerteng ka jong try ngila MT bat utrai re habangi kendu no pat bat ki breo ki bam ngai bun sien ngi len no ya ka kerteng ka jong try bun sien ngi kelon bat bun sien ngim la shu ban yang kumbalong Petros ngi lenyar bat ngi yam nama blai ngi la len ya ka kerteng ka jong try bat ngi iru bari tang u Jesus Christ ubala ban penyang biang yo Petros de ta ado bangi i biang ha gospel ka jong Yohanes hang to ba u Jesus Christ wan ban mi pau biang ha ka sien ka balai ha khamat ka jong kini ki senran bat uda wan ban kendo yo Petros bat uda ong yo Petros mi i yang tu besar ya kini ki khun lang bro jonga uang biang sakaba arsin uang Petros mi i yang tu ap ya ki lang bro ki jonga bat uang biang Petros mi i yang tu besar ya ki lang bro ki jonga laisien u Jesus Christ kombo Petros ula len u Jesus Christ laisien u Jesus Christ uang u Petros mi i yang Petros laisien baru Petros uang hoot nga i metrai bat de kata habau Petros u kelan ditang u Jesus Christ u balaban penyeng
Yau Petros. Ba ibeng I habau yeng ngi I shisha ba Petros udah yeng shisha na ka benta ka kerteng ka jong trai. Udah le shisha ki kam ki bapala na ka benta ka kerteng ka jong trai. Udah ya lap shisha ya ka ni ka gospel ka jong Jesus Christ. Ngi I abangi puli ki kam ki apostol ngi I ya ka jing im ka jong Petros. Kumno udah yeng shisha na ka benta ka kerteng ka jong trai. Ba kum juru akan ni ka sngi. Yo fila kelon. Yo fila paidien. Pemla ban yeng dala dia. Ni tang Jesus Christ. Ubalaan peniyang niya ka jim ka jong pi. Kumbo Petros ulak kelon. Piru pila kelon. Baru try uang pi yang ah. Pi yang ah. Pi yang ah. But fi uang pi you try. Yang biang man syakri you try. Utry on penon kamrat ba biang ya ka jim ka jong pi. Ba kumbo Petros ulong ka jing kerku. Nangait ma firu pelong sisha ka ta ka jing kerku. Ba habang peru ba ka benta ka jong Petros. Ni iru abau Petros. Abau iu Jesus Christ bau ya aduriau. Habang pulia gospel ka jong Matias lam khatsa. Petros uang try la da me dei ma me. Tu ai mangarong anwan lang sa jan jong me. Ba abau Petros rang ya aduriau. Ba ka ba ka khamat ka jong u kadang pet show Jesus Christ. Siya melangam hakata ka duriau. Re habaka khamat ka jong u ka pet siya ka to ka eryong. Kawan ka jing siap tiang bat ulangam. Ba habau perta Jisu u Jisu ai ka khti baru pen yu Petros. Baru say biang yu Petros na ka to ka duriau. Kumjuru ka jiem ka jong apa jofi. Pila kelon. Kadang tang kawi ka kerteng ka balaan pen fi. Kadang tang kawi ka kerteng ka balaan tan biang pi na ka to ka pung khti jong ka pop baru ta udah Jesus Christ. Perta ya kerteng ka jong trai. Khat kerpat biang ya ka kerteng ka jong trai. Mo trai yo pen ya ka jim ka jong fi. Mo trai yo pen yang biang ya ka jim ka jong fi. Kumbo la pen yang yu Petros un pen yang ru ya ka jim ka jong fi. Ba ka tang ri ka benta ka balai. Ba ka jim ka jong ka sriem kum kilang berat aba kilang berat ki kelon kim la ben yang bat kum juru aba ngaba fi kelon yenom la ben yang dala dia ngidan kam yo Jesus Christ ubulong unok ab long berat haka GM ka jong apa jong fi ba haka ni ka po pag ini pe ka benta ka basaw ka e ba ka Bible ko ang ba ka e ka jinglong ka jong I ka sriem kum kilang berat ka digata ba kilang berat kim la ben ket ka jingket ka bakhya ngi ji ibet ba kimrat kum ki masi kum ki kulai ki we pa kimrat ki la ben ket ya ka jingket ka bakhya hari ka lang berat kam la ben ket ya ka jingket ka bakhya kata ka daw nga ben firu kum ki lang berat ngem la ben ket ya ka jingket ka bakhya la ka wan ka jing kuslai ha ka jim ka jong fi la ka wan ka jing kuslai ka jim ka jongi la ka wan ka jing pang ka jing stom ha ka jim ka jongi la ka wan ka jing e ka jing le ha ka jim ka jongi nginum la ban ket dalade ngidan kambet ban bread ya ka to ka jingket ka jongi how try ta daw ka Bible ko ang abangi pulia Psalm 100% dekat ka ba at pu al ka ktien ka jong blay ka kren ya kania to bread ya la ka jingket halor try ti un shani be unum sha ban pen ki yo bohok la no ru ba ka ktien ka jong blay ko ang to bread ya ka jingket ka jongi how try ti utry un shani ngi unum sha ban pen ki yo bohok la no ru kan mau ha ba ka don ka jingket ha ka jing ka jongi nganum la ban ket dala dia ngadon kam ban bread kum bakani ka lang berat kam la ban ket ya ka jingket ka bakhya nga ban mafiru ngem la ban ket ya ka jingket ki bakhya ngidon kam ban bread ya kini ka jingket ka jongi halor try bun sienem ngiket hi dalade ya ki jing e ki jongi ya kata ka pop ka jongi ya kata ka jing pang ka jing stom ka jongi kat mangidang la em ngiket be dalade ngim la the kam thau yang nga ba de fi bangin ket ya ki jing kuslai kam thau yang nga ba de fi bangin ket ya ki jing e bangin ket ya ni ka pop ka jongi ngidon kam ban bread lot ya kita haki kijat ki jong tra ngidon kam ban bread lot ya ki jing ket ki jongi how try na mable ha banga bread akmat ka jong tra ka Bible ko utrai ushan yang nga utrai usha denga unum sha ban pen ki yau bahok la no ro utrai unum sha ban pen ki yang ala no la kadon ka jingket ka bakhya ngasuthu ngawan man bread utrai ma boleh udi nutrai ubasumar na ka benta ka jim ka jonga babun sien ngikum ki breu ngiket hi dalade hakan ka singam te ke e wa fi ya limba kadon ka jingket ka bakhya ha ka jim ka jofi ka ktien ka jong blai ka ong bread Psalm 100% dekat ba apu ar ngi puli kata ka ong bread habang puli gospel ka jong Matias na khat way dekat apu pra ka ong to wan hanga pi bro ki bathai ki bakhya ka jingket dengan penjam habang puli sti bani ka jong Petros na besan dekat banyo ka ong to bread no i ki jingket ki jong pi ha utrai ka Bible ka ong bread balengi kit abu Jesus Christ ong bread ngan bread bet
hakamat ke jong try ngan bread ikini ke jingket ke jonga haki kejat ke jong try ma belai udi new try ubashaninga unum sha ikini ke kejat ke jonga kebakan ki lano loro ba nama belai udi new try ubasuma nama belai udi new try unong ablang berat haka jim ke jonga habangi pairu syaka bible kaladan kani ka jingja habangi puli gospel ka jong ulukas nenong ka bahnyo hey bakani ka brio ka badan ya kata ka jingkit ka bakhya ka balong ka pop hapo ka gm ka jong ka wan show jesus christ hey bau jesus christ uladon hakata ka jing khawai ka jong new simon parsi kani ka brio ka ada rung syakani ka jing khawai krem da don manum no bakhat ma balai ka su thu ka dan kani ka jing khia hapo ka gm ka jong ka ba kata ka jing khia ka dai ka pop ka let ban rung syakata ka jing jong ka jing khawai ba ka let ban shong hakati ki kijat ki jong tra kalai i ya kita ki kijat ki jong tra ba kala sat ya kita ki kijat ki jong tra daki umat ki jong ka ba kala nyahat ya kita ki kijat ki jong tra dah tau nyuk kle u jong ka ba kala pen slek ya kita ki kijat ki jong tra dah kata ka jing pen slek ka ba ubi ba kala do ya kini ki kijat ki jong tra baka bible ko Simon Percy ulakran halade ba ulaang la utrai utip bakani ka breu kalong bakumno onom sha banle ay kata but Jesus Christ usutho but utip ya kata ka jingmot ka jong Simon Percy ba ula ai u ka we ka nuksa wong la dan we breu baket ram san spa but san po but uni unong ai ram ula map iki ya kita karam ke jongki barak ngot ba ula keli yang Simon Percy uno ban kam it bun but Simon Percy ulaang utau ba la map bun uta un it bun but Jesus Christ uloang nado bangawan hakayeng ke jome mem shemla ai ke om bangan sat ini kejat ke jonga mem shemla ai ke janya bangan nyat ni kejat jonga mem shemla do yang ini kejat ke jonga handai kan ni ke breu nado bangawan hakani ke jaka nado bangarung kan ni ke shemla sange bando yang ini kejat ke jonga Jesus Christ usuthu te bakani ke breu ke dan ke jingkit ke bakhya hakaji ke jonga bakata ke jingkit ke dai ke pop ke jonga but abakawan how Jesus Christ ka suthu bari tang Jesus Christ ubala ban kit ya kata ke pop bakawan ban bread load ki kejat ki jong try baru Jesus Christ uang yakani ka breu uang yaki pop ki jong pa lama paro bari tang Jesus Christ balaban map yaki pop ki jong aba jong fi itang Jesus Christ balaban kit yaki pop ki jong aba jong fi bar abaga Jesus Christ uang yakini ki kentien kani ka breu ka yo ma ka jing pelan kani ka breu ka yo ma ya ka jing penem bakata ka breu ka Mary ka nong Magdala hey ba gospel ka jong Lucas lo ma pra ko ba khinyau tli ki suot kilami no naka karon ka jingkit haka jing ka jongka but ka one man bread how Jesus Christ but ka one man bread Jesus Christ uplai load ya ka jing ka jongka baru Jesus Christ umam ya ki pop ki jongka kumjuro akan ka sngi fidan ka jingkit ka bakhiaw anum ket alade la fidan ka pop wanum ket show alade one man bread ki kijat ka jong trai one ban pan map no trai bo trai yo ban map ya ki pop ki jongpi fidan ka jing ku slai ka bible ka wanum ki ku slai no ka don no ka jongpi what shep tiang haba ka bible ka wanum ki ko slai nganum ko slai haba fidan ka jingket ka bakhya ka balong ka jingpang one man bread ya kata ka jingpang haki kijat ka jong try ka bible ru ka batay haba kani ka breu pang misnam ka asnam ka yo sngobu Jesus Christ one kalami mar kalami da ka jinget mar ba kalami da ka jinget kala ong halade ngande shiyo ban kata tangi rimyang janjo u ka ong ngan sayokya para ba ka le ya kata ka yo I ya ka jingpen kia kumjuru ka jim ka jong fi kani ka si da ka jinget bread ya ka to ka jingpang ka jong fi how try ba uniu try ba fi shakri uniu bolong taw nong ablong brot ba pha on pen kia ya ka ta ka jingpang ka jong fi ba finum ket show halade rikan mau ha kani ka we hak lor ka ding phna u Jesus Christ ula sha nam ta ka jingpang ka jong ba jong fi leng ba ka jing snam ka jong try ka bible ko ula pen kia ya nga ba fi la sha pen mong ba nga ba no fi kin yo ya ka jing pen kia uni ula de ba lut ya ka jing pang ka jong ha ba jong fi but udi uni uban ip ya ka jing ko jing kia ha ka gm ka jong fi one man bread one num atatien one man bread ha ki kijat ki jong try nama blai phemla ban ket hi daladi ya ka jing stom ka jong fi ya ka pop ka jong fi ya ka jing ku slai ka jong fi kom ba khtien ka jong blai ka ong one man bread ai manga ba fi ru in bread lut ya kita ki jing ket ki jong ha ba jong fi haki kijat ki jong try kum kalang brot ka bamla man ket jingket bakhya nga ban ma firu imla man ket ya ka jingket ka bakhya nganai ban bread haki kijat ki jong try ba kata ka ka jinglong ka basaw ba kum kilang brot kimla man ket ki jingket ki bakhya bat ka benta ka basan ka ba penisri me nga ba fi kum kilang brot ka dei ba kilang brot aba kidan ka jingmong kimla ban bakhya ila de kidan kambet ya unong ablang brot
habang ipet ya kiwe pat kiwe kimrat habang ipet so habang ipet ya kamyau habang ipet kiwe kimrat laki dan kata ka jingmong haki kamet ka jongki lani haki kiti ka jongki lani haki kejat ka jongki ki julia aga to ka jaka ka badan ka jingmong bar habang julia hadin ka to ka nisngi to ka jingmong ka ja bar kalang brot kamla ban le kumta kalang brot kamla ban julia bakan yo ka jing penkia kadan kambet ya unong ablang brot ban penkia ka ladaran ka jingmong kadan kam unong ablang brot ban sok span ya kata ka jingmong ba andar long ablang brot la sok span ya kata ka jingmong kan sayo kia kum juru ha ka jim ka jonga ba jongfi bangi sriem kum kilang brot bangi lada ngidan ka jingmong ka jingpat ha ka dono ka jonga ba jongfi ngimla ban penkia dalade ngidan kambet unong ablang brot ha ka jim ka jongi abangi puli na ka sam sispa sa punyo dekat balai ke Bible kong usna ya ki bapat donot bat uspan ya ka jingmong ka jongki bekum juru na kasam balai phu saw dekat bakat pra utrai ulang hajan kita ki bapat donot bat upan kat ya kita ki basosi ka mensiem ke Bible kong uspan usnai kita ki bapat donot bat uspan ya kata ka jingmong ka jongki utrai ulang hajan kita ki bapat donot bat upan ya kat ya kita ki basosi ha ka mensiem ketaka di kaktian ka jong utrai ba utrai usna ya ka jingpang ya ka jingpat donut ka jongi ustrai uspan ya ka jingmong ka jongi udan hajat jo kita ki bapat donut bad uai ka jingpenim bad uang upenim ya ka mensiem ka basosi bad utrai upenim ya ka mensiem ka basosi bunsien habangidan ka jingmong kan ka jingpat bunsien ha ka jim ka jongi yoladan mano bapenpat ya ka donut ka jongpi kadan baik ni ka jingmong ha ka jim ka jongfi dan manono belapan penkia kata ka jingmong ka debet tang Jesus Christ ya dan balale bakla ya ka jim ka jongfi fi mong fi pat ka donot ka Bible ko pinumla ban penkia dalade pidan kam ya unong ablang brot ban penkia ip tadaw ka Bible ko usna ya ki papat donot uspan ya ka jingmong ka jongfi dei tang uni Jesus Christ ubala bele ya kata yo fila sha syukur hanore hano bat fiam bat fimong one show Jesus Christ Jesus Christ uang dan hajan jong kita ki bapat donot mangapet ya ka mensiem ka basosi utrai pen ya ka to mensiem ka basosi ka jongfi utrai ai biang ka jingkhia ha ka to ka donot ka jongfi ba fila bani yang biang bunsien ka juwan mai ka ni ka sur ha ka jim ka jongfi bunsien ka sur jong ka ji syukur nau ni soitan uang man pen yap bet ya la jong ka jingem ban shimbet ya la ka jong ka jingem hanai ka Bible ko wan hanga hakani ka singira fidei mafi bapet la fidan ka jingmong ha ka jim ka jongfi fidan ka jingpat donot ha ka jim ka jongfi wanum sha syukur shu haunu setan hanai ngap ya ka ba ka khtien ka jong blai ka kret ba uni Jesus Christ unsna ya ka to ka jingpat donot ka jongfi unspan ya ka to ka jingmong ka jongfi udan hajan jo kita ki bapat donot ka khtien ka jong blai ka kret ya kata bar upen ya ka mensiem ka basosi la filasong si aka de singi utrai upen ya ka to ka mensiem ka jongfi ma blai udan hajan jongfi wanum sha syukur shu na do ka ni ka singi khot kerpa ya ka kerteng ka jong trai bo trai uyo ban pen khia ip utrai uyo ban pen ip utrai uyo ban sab span ya ka ta ka jingmong ha ka jim ka jong fi ba uni utrai ulong utrai ha ka jim ka jong fi uni ulong ulok ubashisha ubam ju eno ubam ju lendet no ubaya ring kat lembat ngi man la ka singi ha ka jim ka jongi mar ka Bible ru ka pen ia kata ha bangi phasho gospel ka jong Yohanes lenong ka basao hang tu ka kren chpang kani kan nong Samaria he bakala kendu yau Jesus Christ ha kata ka pukri jong Jacob kani na kata ka snong sikar bat kani ka julit bantong ha ka por khat arbaje mensngi ha ka Bible ka tho anru baje nama bele ha ka por anru baje ha ka por jo ke jiu ka de khat arbaje ha ka por ka jongi ba ka por khat arbaje ngi bet ba ka por khat arbaje ka sngi ka ju shit ba ha kata ka por ba kam tam le ha Israel ka balong ka rishiap nganget ha ka por ka arbaje ka sngi ka shit ter yang ba kani ka breu ka ju mi khat arbaje bet man le man tong na kani ka pukri jong Jacob ba Jesus Christ udah up knang ya ka ha kata ka sngi pada baka kendo ya Jesus Christ lapani ko naka mar ka ong Jesus Christ kum no me ujiu me pan nanga ka balong ka Samaria ba Jesus Christ lo ong la phala itu manu ba pan na pha phala pan ka lama pha nanga
Bat kani ka brio ko ang ai ya kata ko Baru Jesus Kristus ang kata ko ka banga ai. Onum sliang shu na way. Bat kani ka brio ka perkhat be ka bakan jado ko ang ai kata ko Bangan yo bandi bangan num yo shu ban wan. Sya kani ka pukri bangan tong. Baru Jesus Kristus ang ka banga ai. Onum sliang shu na way. Bat kani kata ka Bible ka kani kata bat Jesus Kristus ang na play yo di na kani ko ka bangangan ai. Panum sliang shu na way. Kadi siya bau Jesus Kristus ulang siya kata ka pukri jong ka jingim habang ipuli gospel ka jong Yohanes lenong basau Jesus Kristus wang hadakhat bakat sawang hanray unuru bandi na kata ko ya kabangan ayu onom sliang shu lanuru hanray kata ko ya kabangan ayu kan long ka pukri ka magkersoy siya ka jingim ka bamjukun baru Jesus udah aknang ya kan ka brio bau yo ban ai kan ko ka jong habau ai kan ko ka jong kan ka brio kan sliang shu lanuru kanum sliang shu na way makani ka pukri ka baun ai kan yai kersoy sya ka jingim pamjukun ngam tep ke ka belajar makani ka brio ka Bible ka batai ba kadan sanut kilok mat utaw be syong mat ka mentaro dai ulang ujang ka ngangai ki brio ki ju pelek ranya ka ki brio ki ju khat ya ka kanuti re habaka wan show Jesus Christ habaka kendu yo utrai uai ka jing pelat haka jim ka jongka utrai uai ka jing pentamai haka jim ka jongka baling ba kani ka brio kani ka shnong sikar ka badan hapos Samaria ka yomat ya ka jing kerku haka jim ka jongki ka yomat ya ka jing penim ka jong trai haka jim ka jongki ka Bible ka kren ya kata kani ka brio ka bala mong kani ka brio ka badan kata ka jing pat hapo ka dono ka jongka haba ka kendu ya Jesus Christ haka jim ka jongka kani ka brio ka along ka brio ka badam Kayo bandi na kata ko ka bautray uaya ka makanum sliang shu lanuro makanum sliang shu na way makata ka ka bau Jesus Christ uay kaya kersoy syado kijing ki pamjukun kani ka brio kayo man yu try kani ka brio ka bala sya penleran kani ka brio ka badai ka nuti ngangen kalamat ya ka jing sya leranya ka jim ka jongka kadan ka jing mong hari haba kay kendu yu try kayo man ya ka jing pentamai baling ba jongkaro kalong sya ka jing kerku sya ka ni ka snong sikal ha ka jim ka jong firu yo ki brio ka lakran bam day ha ka jim ka jong fi lakran ki ktien ki bam man ha ka jim ka jong fi pang fi pat ya ka donot fi mong ha ka jim ka jong fi kan mau di tang Jesus Christ ubala ban perkia fi di tang Jesus Christ ubala man snai kata ka papat ya ka jing pat jong ka donot ka jong fi baru di tang ubala ban span ya kata ka jing mong ba firu kum ka ni ka brio kan nong Samaria ka lolong ka jing kerku ba ma firu pelong ka jing kerku Shaki way bahaba fi yang ki brio ki yomat ya ka jing penem namar kimi issue ipi ki EU Jesus Christ hapo jong pi ba fi yo bandi ani ko ka bau trai ai penem sliang shu lanuro makani ko ka bau Jesus Christ unai kani kersoy shado ka jing ka pam chukun wa fi ka ni ka sila fi la de ma fi bala pang de ma fi bala mong Jesus Christ wa ngadan hajan kita bapat danot mga pen emi ki men sem ka basong si pai no shu trai priang Jesus Christ ha ka jing ka jong fi bau yo man pen khia ya ka dono ka jong fi bon ai biang ka jing penem ha ka men sim ka jong pi ba ka ta ka re ba ka Bible ka kren ba kum kilang brat ngim la man pen khia ya la di inan comeback ya onok pen khia ka ta ka re ki santali ki benta ba ka Bible ka penisrim ya ka jing ka jong i kum kilang brat ba ka benta ka ban riu do ba ka ta ka re ba ki lang brat ki suthu ya ka sur ka jong nang ablang brat kini ki santali ki point baro ba ka kren ki debi ki point jong jing tu da ba kum kalang berat kala sakama kana munong syarai kum kalang berat kamla banya dai la dia kum kilang berat kimla ban kit ya kata ka jingkit ki bakhia kum kilang berat kinumla ban yeng haba kila kelon ba kum kilang berat habala don ka jingmong kimla ban penkhia kini ki santali ki point ka pen ibet ya ka jing duna jong kilang berat handai ka ni ka point ka ban rio ka pen I ya ka ka babha jong kilang berat ma boleh kalang berat kam jusngap ya ka sur ke jong kinong way ka suthu ya ka sur ke jong unong ablang berat bat haba unong way khan kani kan lang berat kanum buat haba unong ablang berat ukhat ya ka lang berat kani kan lang berat ka bobuat ba kata ka jinglang ka babha jong kilang berat bat abangi phairu changi ki brio ngim dan kata ma boleh ngim suthu ya ka sur ke jong unong ablang berat ngi snap man ya ka sur ke jong usaitan bat utau de unong way
Ka Bible ko ang kilang berat kim skap ya ka sur ke jong nong wei ki skap ya ka sur ke jong unang ablang berat la ngab no fingi di kilang berat ke jong try ngan skap bet ya ka sur ke jong nong ablang berat ma blai ka ktien ke jong blai habangi puli gospel ke jong Yohanes nan na basipo de khat ba ar phunyo kita kilang berat jonga ki skap ya ka ktien jonga mangate nga itu iki baki ya but ya nga larangi dei shisha ki langbro ki jong try ni snap ya ka ktien ke jong try but uji su anga itu iki but ki kia but ya nga bun sien ni ong ikani banging itu yu jisu try uji su itu ipi larangam dei ka langbro ke jong try uji su ang nganom itu ipi Rai daga dei ka langbro ke jong try laranga snap ya ni ktien ke jong try laranga sumar ya ka ktien ke jong try uji su ang nga itu ipi but ki kia but ya nga kata di ktien ke jong try laranga dei shisha ka langbro ke jong try ngasngap ya ktien ke jong try para mga snap ya ka ktien ke jong try habang sumar ya ka ktien ke jong try haka gm ke jonga uji su ong ya nga itu ipi but ki kia but ya nga but nga ngabut ya uji su babon hapreng jongi ka ni kasngi uji su ang itu ipi balay itu ipi mabalay pim snap ya ka ktien ke jong try kom kilang berat ai bengin snap ya ktien ke jong try jakangin snap ya try ni snap man ya ki sur ke jong syaitan para bengin snap ya sur ke jong syaitan uji su ang pim dei kilang berat ke jonga mat ngam itu ipi dari fi kwa shisha bal nong shisha to nong ablong berat ha ka jim ke jong fi snap no ya ka ktien ke jong try sumar ya ka ni ka ktien ke jong try le ya ka ni ka ktien ke jong try ha ka jim ke jong fi ba uji su long nga itu ipi but pi bot ya try but habang ingi bot ya try ka Bible kong mangati nga ahaki ya ka GM ka bamjukut but kinom judge la nuru lemni u unom la kini kan tediki na kikti jonga ukpa jonga ubala IT ki hanga ulong bakham kraw ya baro but omdan ubala man kini kan tediki na kikti ukpa jonga but habang ilong kilang berat ki jong try ka Bible ha ka dukhat ka ba arpu pra but arp khundai uji su anga ai fi ka jing em ka bam jukut but omdan mano bala man kini kan tedipi na kikti ki jonga lemne na kikti ukpa jonga mablai ukpa jonga ulong ubakraw habang adai ka lang berat ka jong try usaitan unom la man kini anga na kikti ki jong try mablai utrai ubat skak yani kikti ki jonga utrai ubat skak yani kikti ki jonga but haba utrai ubat usaitan unom la man kini nga nakikiti ki jong try kata ka de tangi kilang berat ki jong try hakani ka sngi la fi kwa sha man long kilang berat jong try snap no ya kani ka ktien ka jong try par bu fi snap utrai wanga itu ya fi but ya but no ya Jesus Christ ba uni Jesus Christ un ai fi ka jing em ka bam chukot par habu ai fi ka jing em ka bam chukot wang umdan no bala man kini kan tet ya fi nakikiti ki jong try kat no ka basung tanat abang yo snow ya kata mo omdan mano bala man kini kan tet yang abdi pi nakikiti ki jong try habagi long kilang bro ki jong try habau nong ablang berat udan omdan mano bala man kini kan tet ya kilang berat nakikiti jong tu nong ablang berat habau Jesus Christ udai nong ablang berat aga GM ko jonga utrai wang omdan mano bala man kini kan tet ya pi nakikiti jonga lemne nakikiti ki jong kupa jonga kata ka di jingkular ka jong try ha ka GM ka jonga ba jong fi but nginget sha ka di ka ktien nginget ka long sha ka jingkur ku ha ka GM ka jong fi but Jesus Christ wang kom no ha ka di ka sngi Jesus Christ wang ha ka GM ka jong fi wang ngalong mga unang ablang berat bopha pila sakama pimla banya dai la dia pila kalon pidan ka jingkit ka bakhya pidan ka jingmong utrai wang wan shanga badi mga ban ket lo di kita haba fila wan shanga ngan pen EAP ya kalenti ba fi de banyat haba fila wan shanga ngan ya dai pi nakikiti ki jong baman wang haba fila wan shanga ngan pen yeng ya pi haba fi fila kalan wang haba fi wan shanga haba fi wan man ron ra kita ka jingket ki bakhya de mga ban ket ya kita but wan ban bread haki kijat ki jonga but wang haba fila don kata ka jingmong umdan menono bala pen khya ita ka jingmong de tang mga bala pen khya ba de tang Jesus Christ ubala ban pen khya ya kata ka jingmong ka jong pi bo Jesus Christ uyo ban snab yang ya kata ka bo jing pat donor ka jong pi bon span yang ya kata ka jingmong ka jong pi ha ka ni ka sngi la fi su tho fi dan kam yu try la fi su tho fi dan kam yu ni nong up long brat ha ka GM ka jong fi bot ya ka ni ka jing duai na din jonga pediang no yo Jesus Christ ha ka GM ka jong fi ma bele di tang uni unong up long brat ba pha ba IT noi la ka jong ka jing im na ka benta kilang brat dan mano ban IT la ka jong ka jing im di tang Jesus Christ uban no ban IT la ka jong ka jing im
nagamenta kilang brot bang ngabar finga sutho bang kwa mandai kilang brot ko jong try ai mangan pediang no you Jesus Christ ha ka jim ko jong pila pasakama pediang you pimla banya dai la dia pisha syukur agi jing lam ler ke jong setan pi kwa ban lait pilinyar miet bat sngi khot kerpat ya ke kerteng ke jong try wan ban dem khmat ke jong try bo try yon pelai lu ya ke jim ke jong fi bo try unong yanda ha ke jim ke jong fi pila kelon utrai un penyeng pidan ka jingket utrai un ba ya kata ka jingket pidan ka jing mong utrai un penkhia ya kata ka jing mong ka benta ka jong fi ke bitang ba fin chup yang ba ju ha ka jim ka jong fi ngin nei langan ni ka sngi banduai la de fi kwa sha bo trai un ka jim ka jong fi bot ni ka jing duai na din jonga ong try jisu ngai ngu ye me ba me long shi sha ma me nong up long brot ha ka jim ka jonga try kum kan long brot ngala sakma ngalayat akala ka jong kalenti ba kalenti ka jonga kalong ka jingyap ngai ngu try ya ke e ka ba me mla le ma long shisha unong up long brot bobha ba itino ila ka jong ka jingem na banta ki long brot try ha ka ni ka sngi na kwa ban long kan long brot ka jong me ba no du ka ni ka sngi try men long me unong sharai ha ka jingem ka jonga men long me utrai ha ka jingem ka jonga try nga suthu try halo ka ding phna mla yap na mata jonga mla penmi la ka jong ka snam ban sak khu ki pop ki jonga try ha ka sngi ka balai mela mi pat bangaru ko try ngan mi pat hame try no ka ni ka sngi nga pediang ime hapo ka jing im ka jonga long ma mi try long ma mi kan rat ha ka jim ka jonga tho ya kerteng ka jonga ha ka kitab ka jong ka jing im ba no ka ni ka sngi men long jonga ban ngan long jong me ngai ngo ime ka try me ai ka ni ka jing im ka bathamai ha ka jing im ka jonga na do ka ni ka sngi bat scam yanga mangala man yai ne bat me ha do ka bukut ha ka kerteng ka jong Jesus Christ amen nganget ama fla duai ka ni ka jing duai u Jesus Christ la wan ha ka jing ka jong fi bat nganget na do ka ni ka sngi pinya ya ka lenti ka jong try u try nong yada ha ka jing ka jong fi u try nong bo nong pinyeng ha ka jing ka jong fi utrai unlong sha ubaket ya ke jingket ke jongpi ba utrai unlong sha ubapen khia ya ka ta ka jing pai donot ha ka jim ke jongfi uni sha long ton nong ablong rot bo pha bat snap ya ka khitien ke jong trai bat sumar ya ka ni ka khitien ke jong trai bangilet lang ha ni ka sni banduai na mata jongfi try jisu ngi wan khmak ka jomi ko try jisu ni ko po try ngi waman aingo ime ko try jisu nam ta ni ka khitien ko jomi ko try ka khitien ko try jisu ko bolong ko try jisu ko jig im ko try ya ka jig im ko jongi we pi we ko try bangi aingo shisha ko try jisu ba try ba loma me sha ko try unang ablang brot aka jig im ko jongi ba bon ko try ka ni ka sngi ko try jisu shisha ko try kila sakama re ka ni ka sngi aingo ko try ba melong me unang sharai ko try melong me unang ablang brot bo bha melong me unang ablang brot bo bha ko try ha ka ta ka jig im ko jongi ko try ba bon sien ko try jisu ki sha kuar ko try kadang kani ka jingket ka bakhya ki kelon ko try jisu kadang ka jingmong ko try ta ka jim ka joki re ka ni ka sngi ko try ai ngo ko try jisu ba melong me unong sharai ko try melong me ko try unong yada ko try melong me ko try jisu ubo penyang ya ka jim ka jonki ko try jisu melong me ko try ubo kit lut ko try jisu ya ka ta ka jingket ki bakhya ki jongi ko try jisu ya ka ta ka jingling a ki jongi ko try ya ka ta ka jing ku slai ki jongi ya ka ta ka jing pang ka jing stom ko try ha ka ta ka jim ka jongi ba melong me ko try jisu unong pen khya ko try ha ka jim ka jongi ha ka ni ka sngi ko try ba kini ki khon ki jomi ko try kinum sha shu kor shu ko try kinum snap shu ko try ka khtin ko try ka jong satan re try do ka ni ka sngi ko try kin snap ya ka ni ka khtin ka jomi ko try ba me ko try me itho ya ki ko try ba kin ya bot ya me ko try jisu ngadu wai ko try jisu ba try ka ni ka sngi ko try ka ni ka sngi ko try jisu jong ka jing command ko try ha ka ni ka sngi ko try ka ni ka sngi jong ka jing pen em ko try ba ngi song ngo sha ko try nam tai ni khon ki jomi ko try jisu ki su tho ko try jisu ba kin kam ya me ko try ba ka ni ka sngi ko try jisu ki wan man pediang me ko try po ka gm ka jong ki ko try ngingai scam ko try jisu baka beneng ko long ka bakman ko try jisu na betang kini ki mensem ki bokhodo ko try jisu ki bawan man it la ka jong ka gm ko try hakmat ka jomi ko try baka ngai ko try naru ka ni ka sngi ko try men sharai ko try jisu men yalami ki ko try shaki jaka plang ki bajar ngam ki jomi ko try ba melong ma meu nong ablong brat bo bha ko try ha ka gm ka jong ki ko try jisu ba try ngai dan manunu bala man kini kan tet iki naru ka ni ka sngi ko try na ki khti ki jong me lemne ne khti ko pa jingi u ba ha beneng ngai kin dan me ko try
haka jing kha ka jome haka jing sumar ka jome haka ni ka sngi ko try jisu try nga duai ko try nam tai ni khon ki jome try ki dan ka ni ka jing ket ka bakhya ko try jisu ka jing ket jong ka jing pang ko try jisu try ki la yo ka report ko try ba ka report ka long ka basni ko try jisu ba ka dan ka ni ka jing shep tieng ko try ka dan ka ni ka jing ling a ka jing pisa ko try haka jim ka jong ki ko try a bikin su tho ya ni ka we ko try be mera khat ki ko try bakin one man bread ko try ka ta ka jing ket ka jong ki ko try haki ki jat ki jome ko try jisu no me long me ko try ba sumari ki ko try jisu menum sha ko try ka jat ka jong ki bakin ki ko try jisu kin one man bread ko try jisu haki ki jat ki jome ba nget ko try da ka jing nget abaki bread ko try ka ni ka jing pang ko try nget ki de ma me ba khata ko try bari ma me ko try ban pen khia ko try jisu try no mar ka report ka ba khadu ka de be ka jome ko try jisu try ba ki bre kom long bala ha me bor khot ka long ka bala na mangi shakri me u blay ba khra ko try kam dan ke e bam la ban me bor khot ka long ka bala ma long ma me u blay halo ki blay baro ke kerteng halo ki kerteng baro magange ani ka sngi ko try jisu kini yo i ka buram ka jome kini i ko try ka jing pen khia ka jome ko try ha ta ka do ka jong ki ha ta ka met ka jong ki ko try pangi ai ngom la de ble lupai ki kamba ha ka teng ka jong Jesus Christ no panim jingi amen nginget sha ka ni ka tien ka long sha ka jing ku ha ka jim ka jong fi magange sha no do ka ni ka sngi utrai long no ablang bran ha ka jim ka jong fi utrai un sharai bat nganget scam do fen yai ne bur try ha do ka bakut yada na pereng jong fi ka ni ka sngi pilang kwa shu ka jing duai ne de fen kwa ka jing slong pila man phone ki number fi it screen ka jong fi ne pila man kan do english kan ka office jong ka portnet ka badan apa apa nang thmai nong khriam te tat ru nge sham yang pat ko ka sngi u ble ka jing sok non ka lemar fi baro amen